kumno pinle rapi dan kwa ban yo biang ya kasam la brim pejne pulo shubu menta dei pila ya lat bat kasam la jempi ba hadim pila bat kasam la jempi pidang kwa bat ban yo biang ya kani kasam la jempi pe kini ke video kan hikai pi kan ajumuri pi ba ban kumno ban lat na jing sngsi hadim pila samla la da kadang don kalat kumno ban yo biang ka man ta hakum kondo ka pila kumno la da pi kwa ban yo biang ya kasam la brim pejne shubu menta pila ya lat bat kasam la dei la shitio artio ne la shi sni arsi menta haga jingya lang samla kadon barbor ka jing bom yas ngotu jumut badai ka jing kulumar jumut hapdeng ka kentai bad hapdeng ka kentai hapdeng ka kentai bad hapdeng usrang bad hapdeng ka jing dom ka jing kulumar jumut ka kentai lene usrang ki tong ini lak no bad sis dan tong ini lak no te hakum kini ka kleman hadin ka jing lak ka kentai namar bakala ngya ya usrang kala thaj ban sngap bi ba ulong kumju lene usni julong lene ule kani ka ta ka jing bakala usrang te kala thaji une usirang bat kaka kala panela sabat kasnga be nos nonjar are bon ke jing bakala jongi kisarang hakum kini klimat pat kalong ba bon kisarang ki kro eka ki text ki phone ka live hosen sop hosen text ka na message text ki prolog jingka phone ki prolog jingka the jing ai jong bhai ka ki bo eka emotional status hapa whatsapp ki ben pau eka ba kisnosi lane ki dikiat kale kano ka jik kam ka jing pule jing ki ka pulom na but da shisha kane ka kano kam ka penjam ringi ka penjam daw shishu ya usirang hadin ka jingla samla tekum kane ka kam ka ba ki perlok jing ki le hadin ki la samla ka penjam ringi ka penjam daw shisha ya kum usirang handai kum pi ku perlok jinga ki ba pe ya ka aphira channel ka ek ba pidai menle hadin ka jingla samla kalong kane kan subum ta pila ya la samla hadin shi tayo lene artio dei borok sikata pila ya phone pila text pila khro eka pila le kane kam pibu ek emotional status pa WhatsApp kini ki berak ki ba pencem rengiu ya ka jing mancerang japi ya kum hakum kini ka por dai hadin pa pipe ya kini ka aphira channel na po ka YouTube channel junga ka ika ba pidon kam ka ban kong tam ka ba pidai man le hadin ka jing la samla ka long ba pon kong what you phone what you text you haba ka kan thai kala kwa ba ni lat ba pi komut ba kam kwa shu ip kala biang tai ip ka tu la biang ip ka tu kala ngia ip kala poi hadu ka jing perkat kala asng tu bi ba ip la biang te komut ba phim dai shu ban pen bor ka ban text ban phone ip la biang phim dai shu ban pen bor ka ban phone ip snam bai na snden jar la biang what you phone shu what you text shu snam bai na snden jar menta te namar bele haba pipi sungsi dei haba pidan ya ketu ke jing sungsi ka kanteru kadon kaju ka jing sungsi ka ba pipi don namar ba haba pi sungu kanja ka kanteru kadon ya kaju ka jing sungu kanja haba pipi ya ka ba pipi sungu kanja menta hakaba ka sungu kanja lada pipi sungu kanja pi text pi phone pi kro ya ka jing sungu kanja juga pi pendap no te ya ka jing sungu theli juga pi text pi phone ka pi pendap no ya ka jing sungu theli juga pi ka kadon hang ne pi alat mata pi ka kanja ka sungu dei ban wan no shapi hare na kadawa pi le tur chika ka pet bat kan sapoi chika por bakan sala shisha ban no ip bat la pi le ya gane pi ki perok ki bala le ya gane ka ne kan thai kan sala shisha ban no ip hare hukum gane klimat ka ek ba pi dei ban le kolong ba lada ka kalapan ya la ba pi ro snga ben ajar hangatip ngasung tu pi sungu si pi sungu tang pi sungu kunja pi sungu marwe hoi hanre lada pi kro makanai ka kan omantoi e perlok kan omantoi e hanre lada pi ngam no hai pi yang bai hang ne pi yang bai hala kan rem lejong pi ong ye ka sisien pi text pi ong ka bai ngadang ngadang kwa bandar ka ba pi te perkat ba lada pi dang kwa sia bani lai te ong ngar ngan ya no la kalenti hanre lada pi dang ngadang pi te ngap kai pa ngap bejar what phone what text you ka menta kani ka kentai lada ka haga jing sko kenja juga haga jing sko maroi juga lada ka ip kan sawan pai pi bat ya biang ya ka jing dei pi nang ni sikmat hari lada kam don jumut su ip lada pi kro makana kan no kanuru kan ma tai pi le kro ka te waju kro shu yeng hala kan rem la ka daw bat ya seprang la ga jing pi hoi ngasu tu pi sko janjar pi sko kulmar jumut bat kalong sisa ka be hadin karon ka kata ka jing dei kalong ka bajan kalong ka basung tenan kesan pilong barwai no te kalong sisa ka baktang masih mereka amato ye ru em perlok ba pin jai kro eka te mata ka ka ba pidai ben le kalong ba hapok ka emotional status hapok ka status Instagram Facebook dan Instagram
bat ki WhatsApp status wat ju page chu ek status jong ya status jika habala ya la biang on friend of Facebook kot kontak la biang gitu ki bro namar bale la kala ku abane la kala sim ya karai bane la pi la biang gitu bro kot kontak on friend of Facebook delete WhatsApp jika wat ju page chu status jika phim dai chu lanu ru em bandang pen i ba pidang sngotanat ya gajing im jika namar bale da pen i ka ba pi sngotanat ya gajing im jika pi pen pau ba pi sngosi hakmat juga ka kayo ya ka bor o ba uni badu usngosi namar ba ilaj banga baik ka pira ya ka jing sngo jika sejrong hare la da pi hare la da phim syak ta na kada ba pi ilaj barka kan sa perkat arsian ban ilaj ba pi namar bale ka perkat are bale badu harin ba boros kata ujabri ujam da boros kata ukro upan ma pinga handai mentak kesan uklam phone su yang uklam tek su inga harin ba o yelaj ban ngaru uklam lele kan sa wan pai pi bat kan sekali kan sa wan pi bat kan sekali bale pi klam kan sa wan ai daw kon kan sa wan ban don katoka kontak na ka jing ya dei hapreng jepi tang ban sungthu ba pi sungsi na em bat phim dei ban pen pau ya ka ba pi syak ta na ka daw ka jing la jongka hapreng jongka bat pi te ya be prang la ka jing la jong go balai wat bu ya ki emotional status bun ki perlok hadin ke jing la samla ki le kam lo bu ya ki emotional status pa WhatsApp banga sungsi banga kan mau pi banga le kani katai kulmar jumut pen pau ya ka ba kulmar jumut ya kani kulmar jumut ya katai pe pi perlok ya pe ya ka aphira channel junga phim dei lanu ru em hadin ke jing la samla jumpi ban pen pau ya ke jing sungsi se ka perthai bro ko wei don ki perlok ki pa hadin ke jing la samla dan baro ki bri ki tip ba ka ila samla ki sungsi ki sungsi bat ki bu ya ki emotional status apa WhatsApp apa Facebook ki ba pen pau ya ke personal problem pi perlok ba pe ya ka aphira channel phim dei ban la ya katai yang be hala no rem kajimpang kan sakot hi hakipor kibanwan kabasau wat judi kia tai hoi ni puli na po kot da women lie and women cry ka ong ba da u alan an barbara pes prapusan persen na ki shenrang ki di na ka daw ka jing khuslai ka jimot ki jing perkat kata ka mot ba ka ides ka kalong ka jing ni puli na po ka bible ka kitab power kalong ka balai po wei kalong ka balai po ka ong ba usarang kato aya kawan hau briu uba khuslai mesim kanang ba un kleno e ka jing kthang do nun matangi sungthu ba khoi kalong ka jing long briu jingi bandi ya ka kiat hadin ka jing kthang mesim ka jing sungsi ban laj no na kini ki bro hare ja ayu pat ka ja briu jingi ka baca briu nyetra henyau 4% na kinong sosnong jo ka megalia kidai ki mendi namar balai ki jamringi jam daw ki sungsi ki syak penyak kalau ki sungsi kalau kamburo mi ki pat ki jamringi jam daw ki sungsi bat ki poisa ke jing dikat pi perlok bo pej ka aphira channel phim dei ban le ya kata hoi ngasung thu pi sungsi palat hare hoi ngam ong pi di na phin dum di hare phim dei ban ailat ba ka kiat kan di ya pi ha ka por ka ba pi sungsi na ka daw ka jing lai samla handai pi le ko no trish sistem ya seprang laga jing lo jong long upri uba daw long upri uba erngeu tre sistem la kamburo mi phi ka lat bat phi phim dei ban syak ta na ga daw ga jing lat jong ka pe phi ha ban long ukan rat jong ga yeng ka sem phi ha ban sanchar ya ga lok jong la sai singi phi ha ban long ubala ubaya upa uba pet ya kari upet ya kecai beri uba pet ya kaya ngasem lesai ada PPD kiat nak menta ka ika banja ya ka kantai ka basisha chupi pielang bat kan ikan tai ka basniu menta kal ya bomoni pi lai bat ka handai sibun pat ki kantai ki babha ki ba ap sa kalenti ki ba ap sa ka jing sakmat ka jing mjp ada pilek kulumar nak menta ya ka jing mjp ka ika bakta ya ka jing mjp ada pijam merngeu menta na ka da pi lai bat ka jayu ki kon jung pi lai sai lasi kin sa jam merngeu hi himdai ban penjam ngeu gira di tang na ka bata ka wei kai ngeu daw ya seprang la ga chingim le jong sngam nam por pi ba sam pa pe barbori ka phira channel kane kare ga jing ai jing mo chunga bat ka ba mantangi poisa ka point ba sauna ba san na to manta pe hakum kane khlimat ka ba phidei ban le kam dei pi ba phin lek phai pa sa ka wei ka thei na mar ba don sibun ki por lo jinga ha ka ki haji phone ki jing text ki belum perlu ki banga la ya kedu hadir ba ki jing la samla tang na kada ba ki snosi ki sngu kuslai pala ba la ya la ba kani ka we ka kantai ki lek kensan sa ka we par kantai tang ban pendon ya ka tu ban penkoj ya ka tu ga jing mong ka ba sipor mantapet ni
hapor bar pidang kluit bhaga singi pilet ri tingen ha uding menta pilap se ban ri tingen ha tu uding hadin kepor ke ba pila koit ka danut hadin kepor kepala pangat ka singi pidan por ban ri ding shiri ban ri shiri tingen ha uding kalong kumju ha gaji kumju pi dadap tang na kada ba pisung si bat kene ka wei ka kentai pilet se ka wei pat ka kentai ban ri tingen ha ka kalong ka basniu ja ayu pat ya ka habakan sadon pat ka mersim ban e je pi kansan pisung tu ba pim it pat ya kum kani ka kentai amar balai ba pi shule jadi tingen kai ka ta ka por pisung si pim dai ban pen kam bakala ye ki we pat ki kentai ki bari lui hare long ba pi dai ban jeng halakan rem la pim la ban jeng halakan orim ban long unong yalam yala ga jing im la jong pila se e ban yalam ye ki we pat ki kentai ha jing im pi ta ka dau pim dai ban sa pim dai ban le sa ka we pat ka kentai so nam prolog ante mentapat hadin ke jingla samla jupi ke ikba pili melek ka long ba pen thamai ya la jong sngo pen thamai ya la jong khap snyu phong ki riam ki ba khuoi habale chine stai lek bar ki prolog hapo status hapo ka facebook jupi hapo status bo ek emotion bo ek ji ki dur ki ba comment ba phim sha khata na ka dau ke jing ya la samla jupi pide ba long upre uba comment namar bale la pi alat ya jing susi ba kan te la kami pi tang na ka dau ba pi lai ba kan te kan sa pen jem ringi pi kan sa pen jem dau pi yang bai hala kan rim le jong long ubri uba comment long ubri uba sungba na ka por ba ya ba ya syakman la ga jing im le ya ka jing im chupi hadin andala poi ka por ba pi sa kot no na ka ne ka jing de na ka ne ka jing mong jupi pi sa kando ik be pat ki ka ya ka wei pat ka ka te ka ba te pen sala ban yang pada kan ma perlu apa lada ka idang pi kalau dah kata sai pi kan sawan pas pi bukan pi lada kam pi tem le handre kan saya hi pat syakala ka jong pi hari kan ma ba pi ban le ikini ki jing ajumut jungan ka aphira chena lada pi sngdai bu ik komen hapo ba pi sngdai la pi sngdai te bu ik komen hapo ba ya chetai ba wajuan pas sini kam dai na ka mata junu ka dai tang na ta ki perlu ki basngi ha bat ka aphira chena yit bar bori ki jisha ba lada pi sngdai le ikata hari la film sudah te le ka ba pimon hari kini galong jing ajumut junga yaki perlu junga ki ba stonat ya ka pira channel te ngisai keren ha ki be pat ki por la ngi dang kam ban pendap susu halor kini ka video hari yam tahi kini galong jing ajumut junga ya ki katu kumno pinle harin ka jing la sama hp kule jugon pro